Kanigay ka Akashwani Shillong ka khubor ban puli daw Elma Arwar. Kimat ba komsan jong ka khubor minta ka step ka khandre tarik unay lor kilong le buram khaddu ka sarkar ya unong yalam ka jela ubalong mentirang ba hadu sansin u Dr. Donwa Ditwelson Lapang ne u Dr. Didi Lapang. Palap hangut KMLA kin sabam smai kum ki menteri bathamai jong sarkar jela minta kasni lap yak na yap jong iheprit insafira lingdo maunai suba wasya penyap dusman bat penram jel menteri rang ba ke jela u konrat ke sangma halor ke jing suba sya penyap iheprit insafira lingdo maunai ka khubor ka babnya ka sarkar kalale buram khaddu ya menteri rang ba barim ke jela basan sin u Dr. Donwa Ditwelson Lapang henen kesngi hanong ba Shillong ka jingle anyam ka bakhaddu ya uni unong yalam ka jela lapelong hasilun field ni madan student jayau balasakhi ya ka jingrai ri ni ka national anthem bat ka jingsiat suloi shwa ba kinong yalam ki he sarkar bat kinong song kin ai ya ka jingburam ka bakhaddu ya u Dr. Donwa Ditwelson Lapang ni u Dr. Didi Lapang u babon ni nong song ka jela kitip ya u da ka ni ka kerteng nagaliang umintirang ba ka jela u konrat kesang ma ulayathu ba u Dr. Didi Lapang ulong unong yalam ke jela u badan ke jingo i jingai bat ke jingo sinyang jong u kilapan wandur ya karoi ke par jong ke jela me ilayam nagaliang unong yalam ke liang persya u Dr. Mukul Sangma ulapan kemau ba u Dr. Lapang udai uwei ni kinong yalam bala i ba hakasan hima san sima hagan ni kesni layo ya ke jingkren na usembut mintirang ba ke jela u ba preston tensong lemru ban na ukhun jong u Dr. Didi Lapang u ba beluk arbla nagaliang ke Deputy Commissioner jong ke East Council District ka kong RM kurba kala puli ya kakerwa sngolem balapha la ulampang ke yeng dorba tawan ke jela u Thomas A Sangma hadin ke program kerpang namadan student lara ya kemet u Dr. Didi Lapang shalom jingtep jong ke balang Presbyterian Jayau bat latep ya uni unong yalam ha ka te gelum jingtem ha ka ni ke jingne ontep Lanon ki menteri sarkar ki MLA ki MBC ki nong thau an barim u chief secretary ke jela u ba DP walang ki he officer sarkar ringkat bat ki bahiyeng hasem ki parolog bat ki wei kajing kala ya ka kanhon menteri ka balakren bha kan jamin ta kasngi kini ki menteri ki badang shu thung thmai kinsim smai minda kasngi haraj bavan katkum katolong khubor la ong bapala prangut ki MLA kin sasim smai kum ki menteri bathmai ban bujli ya ka menteri baminta kajing pen kala thmai ya ka kanhon menteri kala don hakalenti namar ba sarkar MDA 2 balaya lamdo menteri rang ba ka jela u konrat ke sangma kala pendep ya ka jinglong menteri ka ba as nem siteng ya ka jinglong tikna jong ka kanhun menteri ka bathmai bat ya ka kerteng jong ki menteri ban wengno na ka kanhun menteri on sa panchai tang menda ka sngi hadin ka jingpun smai ka bala tikna ha ka por janmen ka 1st Battalion NDRF haringkat ke jingetreilang bat ke DDMA West Khasi Hills kala penong ya ka familiarization exercise ni ka Phoenix ke basansni lembat ka community awareness ba school safety program arhajar arpsan ya ka ni ke jingthmu lasdang na ka sinong ti saw ha ka ba ki breu jong ka NDRF lembat ke jingdon lang u DDMO u dikhan kala penong ya ka jing ai jingikai na ka benta ka jingpun khre ha ba khie u jumai ka CPR kajing nang ban pen in ya kajing in kajing shngai na kajing shlei bat kabut kumu ban plug in ya kiblio la ta kingat hakum kini ki apon kani ka kanhun kan beteng ban ajing kai ru ya santuli ki shnong bat ki skol hakalang kani ka deswing ha kani ka sngi ki samla puli ki le shem banda shirhem ka papen pau ya kajing ton kam ban pen yeso ya ki samla ha kajing pun khre na ka banda kajing ja bas ngusi kani ka program ka thumu ban pen ku bor ya ki shnong ki thau da ki sap bala ban pen trekam bat ban pengklan ya ke jingla banyele persya ya kinong rim ka district magistrate jong ke Eastern West Khasi District kala penjeri ya ka kendon an shispa andre pulai BNSS arhajar apulai ban khang persya ya kinu ki reusimet ne ki kin hon ban lum thup ya usiap ni mau ne kinu ki tiar ki baju penongkam ha ka basna yeng ha ki put jong surak kin shi meriau klem da yo jingben ha ka kerwo khubor ke district magistrate kala penpau ru bala penjeri ya kini ko hukum hadin ke jinglo jingtip bagi don katukat ni ki baju lum thup ya usiap ha ki rut jong
kusurak kenci meriau kabalawan ra ya kejingjot jong kusurak bat kawan ra lu ya kejing sakut jong kinala bat kepentut ya kejingai bet jong kikali bat kinong leit nongwan shu kala ong ru baladalap ya kinu kibriu simet ni kikin hun kibayele persya bat penken ya kani ko hukum kinsa pencitom kat kum ka kendon an kani ka an kentri kamarlor tat hadu ban penbena da kumboi pan kani gede ka Akashwani Shillong ka balam sepi ya ka khubor ya gamet yap jong I hebret kinthe lalap hining gisni hapo kawai ka yeng badang shna ha ka shnong nongra ya kani ka jingalap kabashir khay la pentim ningkong da kinong tre yeng ne ki mystery ki batrei ha ka te ka jaka la ba pen kamau ba ha ka sni ulei iwei ikhna ibla tip ka teng kum I insa phira lindo mongai na ka shnong nongra nonglom brei ila ja ne yeng jong I ha ka por minstem hendai ki bor pinya dusik ila penpau ba kadang kloi palat pen pintikna ba ka te ka meyap ka balalam ka de jong ini hebret ha ka jing suba ka beningkong ka pen I ba ka met yap kala bende ke bala beret ha kate ke jaka ha ka por min kipulet ringkat bat kinang lam snong kani kathan kidang ya treilang banlap ya ki jingja ki badon ha kate ke jingjam umintri lang ba ke jela ukang rat ke sama ula penpau ya ke jingsu khia ke bejur halor ke jingsu ba sha penyap ya ikhna ibasaus nem ka kerta I insa phira lindo mongai nonong ra nonglun ibala ja rangai ha ke sni ublei bala lap ya I ba ila khlat no hineng ke sni hapo ke wei ke yeng ke badang snam ha ke jingtho ha ke rinsan x umintri lang ba ke jela ukang rat ke sama ula batha ek pulit ke megliam bakin pelong ke jingto kit ke babenya bat ban pengat ya ke badang kti ha ka an bat ula penparu ya ke jing solam sya ke long yeng ke pamat ya ke ni ke jing songsi nagaliang USP ke is khasil suba vivex in ula pentikna ba ke de ke jing suba penyap ri ha ke ba ya ke meyap lap ha chenegrim sebenne ya ke postmortem urang ba snong uba Dennis Lindra ulong ba dorbar kan ai ke jinge trelang ka pupura bat kipulit bat lese shen kin se perkhat ya ka an snong ki ba khamkhlan banyada na kun kini ki jingja ki ba sotrim upulit kami gaya uba ukit langs imli ulawan ranam bat buram ya ke jela da ka bawan ha ka kedan bakhandai ha ka ladak marathon arajar arpusan uni uplit ke jela ula pendap ya ke jing mare marathon ke bala tip kum ka khardung la challenge ke ban nyopu ar kilometer bat ke bala penong ha ke jing jengai ke ba khat nyop ke phut ha ke pon nyok kenta sa kuwei mimen shu uba ukit langs ini uba longru wei na kinong mare marathon jong jela minchwa ula job ya ka songru ultra marathon hasikim bat ula yesim mentaru ha ke jing mare ha ke leng ke jela negelia bat asam la ban ko ru ba ke jing job ba khadu jong u ka penparu ya ke jing IT lut jong u ban wanra ya ke jing itu ya ke jela negelia ha ke jing la ka jong kari bat ha ki jaka ba hajrong shu la ban ko ru ba ke jela ka donru ya kinong mi kabala dap limba kakong refika bekipide house nyam arhajar khapra bat arhajar khat khandai Kalimpong Yelekai All India Postal Football Tournament kabalai punru jong usnyam arhajar apun kalas dang hining kesni hamadan Yelekai jong ka Shillong Sports Association ne ka SSA Ground Polo kabalong ke Yelekai ka banne sitio kabala penlong da ka North East Postal Circle nagaliang Chief Postmaster General NE Circle bat President ka NE Postal Sports Board Usanjif Ranjan POS ula play ya kini Kalimpong Yelekai ha ka jingdon lang usom kamay ubalong advisor ka NEC bat kiwei ki riu pau khman la ban kro bak sigan kanong biang la ban kro bak spotuli ki postal circle na kalengkari kinya khun ha ki sautuli ki jaka hanong ba Shillong ha ka ni gasni la plaj ru ya ka cover bak kerpang ban pensa kamau ya ka ni Kalimpong ka Yelekai final labu banlong ha ka arko torik mentau banai ka bakulau ya ka jinge khun ka baitnat ba hajan jong ka ni Kalimpong kat tu ka khubor kalakut ka bawan chapi na ka studio jong ka Akashwani Shillong bat sakindiat pon min se so bat ka Akashwani Delhi na ka khubor akhtin Hindi bat but pat se khubor ha ka khtin phareng kani ka dei ka Akashwani Shillong